mar jong no kane? Ngim tip re ba, shu ïa ïeng shane. Kane ka mar ka piat ka ïa. Ah, ka piat. Oi. Wo ap ka kari ha? Em, jong ngai ni. Mane? Ngam phi kit ïoh. Kit pan, tempo. Tempo. To ai challan ma. Challan sana ïa. Tempo te. Ma phi wanrah na stina? Wanrah Shillong. Wanrah Shillong. Em, dei Shillong. Kane wanrah. Em, Assam. Assam wan sa kawei kali. Paltai te. Ka HANM Ri War Mihngi Circle ha ka 12 tarik Rymphang 2024 ka la ïoh ban bat ïa ki kali kiba khaïi be-aiñ ïa ki marbam mardih bad kumjuh ruh ïa ki masi ki muid sha ka ri Bangladesh lyngba ka surok Pynursla Dawki. Ka seng ka la pynpaw ka jingbitar ba watla ki bor ka aiñ ki ïohi pylleng ïa kane ka jingkhaïi be-aiñ, hynrei ki khlem leh ei ei. Kumta ka seng ka la leit ban buh da ka jingthoh sha ka ophis SDO Civil Subdivision Pynursla ban dawa ba ka dei ban teh lakam mardor bad ka seng ka la maham ba lada kam leh ei ei, na ka liang ka seng kan sa shim da kiwei pat ki sienjam ba tyngeh nangne shakhmat. Ka HANM Ri War Mihngi Circle ka la shim da kawei ka sienjam ban phah da ka jingthoh sha ka SDO Civil Subdivision Pynursla lyngba ka jingjyllei palat ka jingkhaïi ïa ki marbam mardih bad kynthup ïa ki shidi, ïa ki piat, ïa ki ktung, ki dry fish kaba ngi ong, bad ki phan, bad kiwei kiwei de ki marbam mardih kiba ngi hapoh ka jylla ngi pyndonkam. Te ngi sngew ba kane ka jingïaid be-aiñ jong kine ki marbam mardih shapoh ka ri Bangladesh lyngba ka surok Pynursla Dawki ka la wanrah ïa ka jingkiew dor ïa ki marbam mardih hapoh ka jylla hi baroh kawei bad ka la ktah ruh ïa ki duk ki suk ïa kiba bylla mynsngi bam da miet. Bad shapoh Laitlyngkot ter ter ngi i la sa tah sa tang da kine ki kali kit muid kit masi, bad kine ki kali ba kit shidi, ba kit ïa kine ki piat, ki ktung bad kiwei kiwei ki marbam mardih. Ngi sngew ban ong ba ki na ka liang jong ka aiñ ki leh aïu, ki don ki police, hangne ka don ka police station Pynursla, kim lah ban teh lakam ïa kane ka jinglong jingman, hato kam ktah mo kane ka jingkiew dor jong marbam mardih ïa ka jylla hi baroh kawei? Kam ktah mo ïa ki paidbah jong ka thaiñ ba duk ba suk? Hooid, ki don kita kiba ïohnong wei arngut, ïoh lehse 1% na ka 100 ruh don kita kiba ïohnong. Te kita kiba ïohnong nga shu ong ba hangne ba ki lah ban dei tang kum kita ki nongtong um, ong u Blue Soso Tham. Te ngi sngew ban pynrem jur ïa ka tnat ba dei peit kum ka police department, custom bad kiwei kiwei. Ngi sngew ban ong ba haba ngi la shim ka sienjam ban mih shakhmat ban pyntip sha ki police, hynrei ngi la phone sha ki ban pyntip ba ki don kum kita ki jingkhaïi be-aiñ ïa kine ki marbam mardih, hynrei ki police ki la kyntait mardor ba ka dei, ki la ong ruh ba ka dei ka kam jong ki custom. Hynrei ngi shu ong tang kane ba na ka liang ka seng, lada kan ïai long ha kane ka rukom, ngim banse ban mih shakhmat bad ban leh da kaba tyngeh khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew kan ïoh mad sa shisien ïa kata ka jingduna jong kita ki jingkiew dor jong marbam mardih shapoh ka jylla, khnang ba kiba duk ba suk ruh ki lah ban afford ban thied ïa kita ki jingdonkam ha ki ïing ki sem jong ki.